Kajing pule kadai ka hok kamdai ka kabu na ka benta ki hajar mud ki samla pule ha Meghalaya ka scholarship kadai ka lang ben peteng ya kajing pule jungki Henry ka ka baca haba kata kajing ai scholarship ka slam lane ka bakham sniu ka long bakam ju wan satya ka sarkar ka kam bakala sam da ki keluar tengka ya ka pisa scholarship Henry ya kajing shisha ka yathu da kumui pan ka sarkar Meghalaya da kajing sngo sarong kala kam bakala sam shispa praklur kum kajing ai junyarap shaki sanpo hajar mud ki samna pule house name hajar opsan kane kasawa kum kajing job ka bakrau Henry hangne ka don kajing shisha bun ki samla pule ki dang up ya ki junyarap chungki don ki ba up da ki banai ki way pat ki snam da ki hajar mud ki samla pule kamtam na ki longying ki baduk ki shanya hakine ki scholarship na ka banta ka bay school ka bay kon pat ka bay hostel klam kane ka pisa bun ki hab ban ino ya ka jing pule te balai ba ki scholarship kim poi sha ki samla pule ha ka por ka babiang ka daw ka bakraw tam ka jing bomla menteri kam jong ka sarkar ka daw ka baningkong ka pelong ka jing poi islam ya ki kot ki sla sha ka sarkar pedeng how bnai February arjar opsan ka wei ka ken hun ka bakarteng ka Henry Tribute Council HYC kala ut bagi samla pule khamtam ki samla pule schedule tribe lani kita ki ST le kendu ya ka jing ek ka ba silam banyo ya ka scholarship jongki haman la usnam ka kai phot jong ka RTI right to information kala pin I ba ka wei ka daw ka bakraw jong ka jing pin slam ka dei namar ba ka sarkar Meghalaya kam syam la ay ki kot ki sla ki ba kongsan kum ka utilization certificate syakitnat rekam jongka central government kini ki certificate kilong ki jingpin shisha baya ka pisa scholarship ka ba menshwa la penen kam hong klam maki ka sarkar pedeng kam ju pelai pisa shu haman la usnam ka sarkar Meghalaya ka deiban aya kane ka utilization certificate sha ka sarkar pedeng kane ka kod lane ka certificate ka pen shisha baya ka pisa scholarship jong usnam balade la pen kam hok ne am Henry ka ka baja sarkar Meghalaya ka jupen slam ban pha sha ka central government ka daw ka baar ka jing bombiang ka rukom penyat hakitnat pule puthi ka jing thoket RTI balamudui da ka HYC house bnai February arjar pusan ka pen pau sa ka waipat ka jing ka bakraw ka jing bom don ka jing trilang ka babiang hakatnat pule puthi ki application jong ki scholarship ki sakut ha ki jakat rekam namar baki he ki besong ha ka office rekam kimla ban pen rekam bhaya ki ka HYC ka dawa badai ban shnano da ka office ka bathmai ha ka Department of Education na ka banta ki scholarship khnang ban sup lat ban kloi ban yo ya ki scholarship ka jing ka balai ka jing ha ka liang ka pisa hangne ka don sa ka wai pat ka jing sha ka ba cadet ki khna pule ya ki jing scholarship ha Meghalaya la be tingka khnai pus 4% da ka sarkar pedeng bat 10% da ka sarkar jilla Henry kat kum ka jing ong jong UMDC ka BJP ka tura ubernat marak ka sarkar Meghalaya bunsen kam jula ben pelat ya ka bha jongka ka ba 10% ha ka por ka babiang lada ka sarkar jilla ka slam bensiu ka pisa scholarship bapura kampoi sha ki samla pule ha ka por ka babiang lada ka sarkar kala ben pilut da ki klur ha ki tamasa bat ki jing yalap sang perthai balai kamla benmang pisa ibatang 10% na ka bantai ki samla pule ki balong kalawai jong ka Meghalaya haba ka sarkar pedeng ka siu hadu khandai 4% balai ki samla pule ki yakhi na ka banta ka hok jungki ka daw kalong namar ba ki la thaj ban up ki samla pule ki la rai ban yale persha hau bunai jemang arjar opsan ki kinhun samla pule kum ka nihusu bat ka HYC ki yakhi shabar jong ka embus da ka badawa ban pelat no mardor ya ki scholarship ka khubor jungki kalong ka besai nyimpan jingbet kane ka dei ka hok jongi ni don kam ya ki scholarship jongi ban peteng ya ka jing pule jongi ka sarkar Meghalaya kala ay ki scholarship ya ki babun ki samla pule Henry da ki hajar ngot ki dangmat ya ka jing penslam namar ki jing ha ki kot ki slang ka jing slam ban siu bat ka jing bom la trekam jong ka sarkar ki samla pule ki la persha wat bandawa ya ka scholarship ka badai hak jongki ban pinbet ya ka ne ka sarkar ka don kam ban thau ya ka office ka ba kerpang bat ban penbha ya ka technology bat ban pentikna balasiu ha ka por ka babiang lada omla ban pinbet ya ki ne ki jing bun ki samla pule ki badai hak kindang ya sha shitong ka ba pelong ya ki ban syam jing ban peteng ya ka jing pule jongki ka jing perkhat jongpi halor kane kaman hato phi ne unu ne kanu ki ba phitep ki kendu jing ban yo ya scholarship
Komen nya ka jing sham jing pi hai ki comment section work like share subscribe na ka banta ki wei pat ki video halor ki mat ki bakungsan ki bakta ya ka jalla